Ni dengan Dudarshan Meghalaya bagi pedang sobhai pi baro syakatup kubam tak janmit. Shaman pais ki kubar ki babnya ngini peci ki mat pekongsan. Ra ka yeng dorbar Lok Sabha ya ka Railways Amendment Bill aja apusau banyatai bat banyo jing menjur. I jingmut u Justice Retired BP Katake hakakai pot ka ba arpun rio ka jong u ya ka sarkar jela ban penlong ya ka jingjurep ling ba ki drone ya ki par dawyong. Bat leper da u menteri rang ba ka jela u Conrad ke sangma ya umau nongrem na ka benta ka Shillong ropeway project ka ba shongdor chispa nyau pusan kelor tingka. Ki kubor ki babnya ha ka dorbar telang jong ka parliament minta kasngi ka yeng dorbar Lok Sabha kalawan ra ya ka Railways Amendment Bill ahajar apusau na ka benta banyatai bat banyo jing menjur. Habara ya ka ni ka bill u menteri ka tanat rel u Ashwini Vaishnav ula ong ba ya ka ni ka bill latmu ban kampen ba ya ka tanat rel. Ha ka yeng dorbar Rajya Sabha kalyang persya kalami jendat na ka yeng da ka badawa ban pentrekam ya ka an na ka benta ka minimum support prices jong u khau u ba haba ka yeng ka ya kendu hene ka step u chairman ka yeng u Jakdeep Dhankar ula kentat ya ka adjournment notices bala ai de ki dekhot kalyang persya halor ki mat ki bakentup ya ka MSP ka Eryong Fengel ki kam pentrem hasambhal bat ka jing keno bam sap persya ya ki kenhun khai pateng ki bapau of Kerala, and the allocation of funds he has given is huge, more than 3,000 crore rupees, which is almost 8 times what it used to be 10 years ago. However, the support from the state government is not forthcoming, Honorable Speaker, sir. The land acquisition in the state of Kerala, despite the funds having been deposited, is a meager 16% of what land is required. Ka sarkar jela kalayo jing patha ban penlong mardor ya ka jingjurep lingba ki drone banwat jingtip halor ka jingdon jong ki krem doyong ki bati be an ya udoyong shabar jong ki jaka balabu ban pendep ya barok ki kam bat ban khangno ya ki thliu jong ki par doyong batru ban pentre kam mardor ya ki scheme balayo jing menjur jong ki tanat baper khanang ban ai ki we ki lat kamai jakpo shakinong ti doyong. Yakini baro ki jing ai jingmut labatha da u Justice Retired BP Katake haka kai pot jong u ka ba arpun riu ka committee kala ai jingmut man penlong no kham kloi ya ka jing jurep ling ba ki drone ban shem ya ka jing ti doyong be an na lor ka jing yo kem ya u doyong babun hapo ka MMDR Act jong snem khat khandai spa san punyo ka committee ka ong ba ka jing don jong u doyong ka pen pau ya ka jing beteng jong ka jing ti ka jing de bat ka jing shalan be an. Menteri rangba ka jela u Conrad ke sangma hene ka sngi ula pleperda ya umau nongrem na ka benta ka Shillong ropeway project ka balabu da ka president jongkari ka Draupadi Murmu ha ka khandru torik ukala lingkot menta usnem haringkat ka jingdon lang jong menteri ka tanat ki kam jungo kai perthei uba pol lingdo ya umau tho dak batho ya ka jingbu ya umau nongrem lapli ha ka jaka banchna ya ka project kata ha Shillong Peak Viewpoint. Ha kani ka program menteri rangba ka jela bat menteri ka tanat kam jungo kai perthei kila IT ya ka shiti shaka company ka banchna ka KHASI International Limited Tantia Construction Limited JV ban sedang no ya ka ka project. Kaba ka jinglut lamang bakan long kumba shispa nyau pesan keluar tingka. Menteri rangba ka jela ulaya ro ya ka jingdon benta ki blala ban pendep ki kot kisla ki badan kam na ka benta ban yo sedang no ya ka ni ka project. But we are really desiring to push this forward. Let us hope and see how this particular project moves forward, and then we will work towards seeing how we could make this also a part of urban transport. We feel that it could be one of the best ways for us to give an alternative transport mode to our people. Not an easy project, very, very complicated, very difficult, and of course expensive, but it will be a game changer in terms of the overall traffic scenario in our city. Ka working president jong ka Meghalaya Pradesh Congress Committee ka Deborah si Marak kala kubur baka seng kalamat iki jing na ka jingmi seng jong Dr. Mukul Sangma ha usnam ahjar arphuwe kala kenno baka jing sha rem ha ka election ha gambe gre ka dei na ka jing phia ya ka vote ha padeng ka Congress bat ka Trinamool Congress kata ka TMC ka balapan mentoi pat ya ka seng NPP
Kamarak kalaong bakanu karai hakabaya day bat kajingwan pai biang kidukot berim jong kaseng kandon kam ya kajing keren bat kinong yalam bahalor jong ka Kongres. See, Ngampegri election, Congress defeat is one of the reason because our fight was triangular fight. You all know that very well. Our Congress vote split into two. You plus Congress and TMC vote, we would have won. I do admit. Now new party has come in Garo Hills, in the name of TMC. And our Congress vote so much eroded towards TMC party. That's why our votes divide into two. We always need to fight triangular nowadays. Therefore, NPP, they get the advantage out of that. Kinong song snong jong ka snong mukro ha West Giant Hills kila ya ki persha ya ka jingle Donbor jong ka Karbiong Long Autonomous Council lani ka KHASI kabalakhang ya kinong song snong ban pom ding bat rung shaki klau ka dor ba snong kala kentu ya ka sorka jela ban tuklar bat ban ai ya ka jingyada ka ba ar pusau kenta ban yada na ka jingwan kentur put shu shu wat hadin baladep ban pentip shaki bor badai kami ka jingshna ya ki surak da ka KHASI kadang yai beteng kabalawan ra ya ka jingbam shongsuk ha ka te kathany u secretary jong ka dor ba snong mukro u ba precious ten ula keno baki pulet pahara ki ba up ya kinong trai surak ki juberngem ya kinong shong snong jong ka snong mukro ki ba julet shaki klau ban tam deng thang kinong shong snong ki la lej ru ban ya kendu ya u sembut menteri rang ba ka jela u ba snyau bhalang dhar ban ya kren halor kani kamat Karbi yang ikut besnong mentaro haknya ganti kelas jam yang kini kita ambil jebor jangkai yang ikut besnong ban mendapat kelas jam ban le jebor yang klau kitab jang besnong diberi ki research jang kinong besnong hakaba kala penklaim ni tiding ba kelas na yo surok hapo puru ang jang besnong Uwe unar electric ula hap haki benta jong ka golf menta kasmi kabala penjulor ya kowe ka bolero pick up truck kani ka jingja kala ja hakapor shibje steng janmit hakaba uni unar ula hap hakani ka kali ka bedon ya registration number ML iwe not B Henryo Khandai iwe saw unongnya jong kani ka bolero uba Regan Star nongkenri ula batai ba ula penyeng ya ka kali bat mi shabar tang shipang haba ula wan pai bat mut ban mi na ka teka jaka kinsan utai unar electric ula kelon bat hap hakali uba nong kenri ula kentu ya ki bor badai kemi ban penbha ya kum kini kinar electric da ka ba banjur ba ya ki kali la ban penbha henry kala ban bu jing ma pat ya ki pajba ha kani ka jingja amshim ladon manu pamensau tak kan gong long ba ngakar pat ngoy ke mesbi ba take care kai kum ni kan jaga kes da de bayap te kum no kai to ya kali te gila kai makin pensiona tang ba yo beri par kin na shomo man pensiona rau yap kai nga sem jugi kan ya shukum no pa kala bu kala jolor bon ngatrai bila yo i kala jolor bon kan upus ulah ha ba kali te kala jolor bon kalor ba so ngamde ka kali jong hi ka diga kali dula ti ngap kunta kai utrai te long be nga ngap kit kli manga te mentra tengah ong be ya kai masbi ba ka sobha ka di man ne ya ka kali ba benha long be ya ka kali jong bangan yo bangan bela UMLA ko umsnyeng u Dr. Celestine Lingdo lembat ki officer katanat PWD kila lej banjurip yak surak hasnong Saiden kabahap haka project siang rong kabakot R.100% keluar tingkah da ka jing temu ban penbha ya ka surak na ka benta ka jing rakhe ya ka Jubilee Rupa jong ka Saiden Presbyterian Church ka ban salong ha ubnai rempang jong usnyam arja apusan u Dr. Celestine Lingdo ula pensyai bakani ka surak kan ai jing mentoi shibun ya ki pa nong shong shnong ula ong bakani ka jing siang rong kamdei tang na ka benta ka jing rakhe ya ka Jubilee Henry kan ai jing erap ka bakong san e na ka benta ki pajba ki bayat bayang na ka te ka surak ha ka jo ka por uni UMLA ula pentip ru ba usumbut menteri rangba ka jela ula pentik na ban pensedang terekam ya kan ni ka surak ha ka por balabu bat ki bentai bahable thumai ka total length kan poi 1 kilometer tika estimate
amount kebai la penkre na kabanta kane kalong kumba arklur nrupusan lak nakadaw ba kajing seng kalalong hatbin te haswa ba ki work order kini kita ikin mi la ai bor ban sedang no ya kane kajing tre nagasan kilometer ke pamanga ngaong kabanta ka badon kam kerki na kabanta kane kajing seng en sa shim shwa let's say ar kilometer tam but baro kata kas total san kilometer en pendep watla kut kajing seng ru kajing tre kan peteng man pendep ya kata kabasa Kasngi kerpang kinong rep lani ka Meghalaya Farmers Day kabasan laraki hanong stoin ha ka ba UMLA kathan uba Gabriel Walang ula kentu ya ka sarkar ban ai jingkersan na ka benta kinong rep kani ka program kala itu ya ka jingtrai borba jang kinong rep bat banjur halor ka jingdon kam banbu hakmat ya ka kam rep na ka benta ka jing kiu ha ka jela lasam ru ya ka kusnam ba kentup ya inong rep ibaladon shispa shi posnam kerta u president ka Hill of Farmers Union uba Commander Shang Pliang ula banjur halor ka kamram bakong san jong kinong rep ha ka imlang salang da ka baong baka bam kalong ka benta ka bedon kamtam ha ka jing im ula kenturu ya ka sarkar jela bakan bu ha kamat ya ka kam rep na ka benta ka jing san jing kiu bat jing roy ha ka jela kepak dari besar waktu jenjang kami di nomor berkali kiskim diwadai banai I hope banai pen jenjang di kot kislah bak sakani kau ikat kot keempat biar sakata keempat biar kapun yang ai di nomor berkali kinwan sisir udon besar sawal salasai besar udon sashpang berdi udon sautan udon dengan keempat dia besar udon namanya di nomor nalor begitu itu bom namping begitu nomor las susah ya kita kiba kemba haka society tu ni kamduna gitu ya kita kiba kamduna ya kita ini nak pendengar nasoba kamde ke bawah dan nasoba boleh untuk bicara ini la dan nilai kita nak ngomong maka juga mafiru kinorat dari besar dari Arab itu penengkam hok nawatu sallallahu alaihi wasallam kita hibriu ba ngamasiu bersiu karam bagi sebuah ini jenjang Kumshi benta jong ka International Day for Persons with Disabilities lapenlong ya ka program hamau kerwat ringkat ka jing pensyai halor ki hok bat ki jing no sinyang da ki brio ki bedon jing duna ha ki department ki officer ka District Legal Service Authority ki la banjur halor ka jing don kam ban kentup lang ki hok kat kum ka an bat ki jing yo jing hikai na ka benta ki brio ki bedon jing duna ha ki department u Chief Legal Aid Defence Council UN Hasha ula keren halor ka hok jong ki brio ki badan jing duna haki department kamtam haki jaka puli haka baki yo ya ka jing puli nadu ka hendriusnem hadu ka khat prasnem karta kum ki wei ki khna ki babiang nadong sadong haki department jongki ki ba yo ya ka jing puli nadu ka hendriusnem hadu ka khat hendriusnem karta kani ka free and compulsory education ka ai ka karta ka panadu hendriu hadu ka sausnem badan yo ya jing puli keba syai sarkar keba undangka masih Henry kapan jisu pada mereka kata bagi ini boleh benar benar habaga sarkar kabu dan beliau ada khas dan kata kan baku ini boleh benar benar video yang kita free and compulsory education Kajing sedang kabala ai kerteng ka grow together kala rakhe ya ka lingku basisnem jong ka menta kasngi kumshi benta jong ka jing pelat pat ba ya ka winter wonder sale ya kini ki jing de la sedang nadu menta kasngi bat kan kut hadu kan riu terik uno pra ha All Saints Hall Shillong u he ka sang VPP uba aden mela basayomat ula ple pat ba ya kini ki jing de ha ka ba ula pensyai halor ka jing don kam bandon ka jing etrelang da baro kinong de kanang banwan ra ya ka jing kiu haka jela batru hakari ula kentu ya baro kinong ishim benta banya teli lang kawe ula kedauru bakitu ki baterai na ka benta ka baha kamiat jongki patba kin sa marwe haka lintiyat jongki bat da ka jingi trai shitham kin ai min sim ya kiwe ru ban kiu shaprang bat bandon ka jingno sinyang na ka benta ka jingkala hakari show it aduk kata-kata kabar susnu pen kemen yingi ka aimen sim ba ka don ka bakum kata ka konhon amar hateng mangi mo ki bai trei gini ki kampat ba ki bai trei nam ta ka jai brio sno bai ladi stang mangi mat ki ba perkat nam ta ka jai brio tre bangi sno pa dang don ki wi ki konhon ka bakum api ka aimen sim show ini ban
Mentang ini pe ka jinglong jingman ka sun beneng hanong ba Shillong. Ka jing kriat ka long hinyau degree Celsius pat ka jing shit ka long khat nyau point degree Celsius. Ka jing ngam ka hau ka long sau pupra na ka spa men step bat hinyau penyau na ka spa janmit. Ka sun beneng kan rekyang haki babun ki jaka bat kala bandon ka jing dum lo khendo ka ba melu mala haki kat tu kat ni ki jaka. Ti parlok kat tu ngila poi ka pakut jong ka thuk ba jing mata ka janmit haduk mendai syam yang bat pila syai ka sngi ku play pi parlok. Ceremony marks the 4th day of the ongoing Hornbill Festival at Kisama in Nagaland. President Draupadi Murmu attended the Navy Day organized by the Indian Navy at the Blue Flag Beach today. Navy Day is celebrated on the country on 4th December every year.